Kubor nakaslem jong Nong Hima. Kaseng BJP mentakasngi ke khandai tarik ujemang arja arpasau kalami syakmat ke ofis trikam kaseng ban pendram juri ke jingkran uwei unong yalam ke kongres usam Pitroda da kaba ula penyesri mi kibasyong syakithan mi ngi ke ri India kum kinong China uba maria ham kharkrang unong aiktian ke BJP ula ong kinong North East kimdeki Chinese handai kideki nong India bat kinyai longru kinong India hadu bakun Shushu ula ong ba Pitroda udei ubriu ubala nang lastat Henry umsngu thu pat de kumno ke jingkran jung u ka kata ya ke jingsngu kibriu na po North East uba kharkrang ula ong bawat la ka kongres kala ong ba ke jingkran jung u Pitroda kade ke jingsngu jung u shimet kamdon jingta ai ya ka seng Henry ula ong balada Ukraine ya ka ba kisngu ya hap ki jushim ba Ukraine na ka benta ka seng lada kim sngu ya hap pat ki shim ba kamdei na ka benta ka seng kumta uba kharkrang ula ong ba ka shong ha ka seng kongres kumno ka perkhat halor kata Henry ke BJP ke shimbet ba udai unong yalam ke kongres bat ke ka ba Ukraine nak benta ka seng lang hangne po BJP office man pendram jor ye ke jingkran jong usam Pitroda upo punya streaming ki Brion North East bat ki Chinese ngi kon pen kan mau yu ba ngim dei ki Chinese ngi dei ki Indians bat ngin dong Indian by blood hadu bakut de ke jingkran ke jungu kalong very racist but ngi condemn ya kan ke jingkran jungu but kalong bapla bu de brio bala nang la start bala de we mo champang tandre apa poi kum gini ki ke dia klam su thu kum nu ta ya ka feelings but ka jing smo gu jungi ki brio na po North East man penia streaming ngi but ki brio na po China be the thing is menta is a senior functionary jong ka congress menta ke bu kran mu umla bun shong ba ka de personal ya ka ba ukran ka ba pisu ha pin ong bu shimi ko official line rapim su ha de ki ong no ba ka personal yu jung kata ka shong congress party ban clarify kata ngim dan ngi sim ba ude functionary jong congress but ke bu kran ru ukran on behalf of the party idang su yo jing tip mena ka singi but bon ki la ada commit pai le bon ki jing trai ge and ki district ki tele de kata namar ba mentar bon me dan chani ngin age jing thoru kata kin le po central leadership shino kin age for Delhi in petip sekiru bangi la pelong kin ga demonstration ban put in no mli mingi le tam ni ki cakap North East ki le kunju